Kinong ilam ka New Trap National Youth Front HNIF South Khasils District Unit bat Maulong Unit hak santarik yoyong arjar psau kilapan jing tuklar no serdar ka ilaka Maulong uba SK lalu namar ka jiyo alat buhay sinong pathar ki barjala hapentha umdan ichamati kabahap hakatay ka ilaka kabalawan ra ya ka syong siir hakatay ka than uba Phil Joy War President ka HNIF Maulong Unit dakabakdo ya ka jingja badang sian ha ichamati uloong baka dorbar snong kadai banlum ya khana samari lani ka sansas kinong syong snong banyo jingtep company ha ka bay day bat ki barjala ne ki bari ki buan buhay snong hapentha umdan ichamati uloong baka seng kalap bat ka sngau thu ru babun na ki barjala kimdon ya ka jingi thu lengba jong usardar dorbar snong ne ki rangba snong ha ka te snong Shushu ka steng kala kadoru bandan ka jingpen kala kerteng ya kita kisnong ni ki jaka ki badai ki kerteng nongway bat day ban pen kala no ha kerteng kasi ha ka snong pentha umdan icamati ilaka Maulong da ka ba ai nuksa kum ka lubia kalibri dorum bat kiwe ka steng ha ka bai day bat ka jingpli yo thamai de ki barjala ha lubia kalibari kalong ba ka jingle kita ki barjala kalong kumbak pen ken ya ki kendon sensyar kadar jong ka ilaka Maulong iya jing long jingman hagi sini tentang angkia po jingkia po samati di halo kini kimat ila syong perkhat kat to kat di gembar lagi nak dia pasang kejongi ila syong perkhat kumno ban ya perkhat yang ani kakam di halo ke jing waisnom di di bender di nak dia jongi ila ada ke ni ke uyu kami murendong mah ila pa sya sudah halo kini kimat jing dawa jongi kimat kiba nipa kapang ni ka hab ya de bijing buai sinong jong gibar jela ni gibari ti gimat ni dilong ban pen kermau bani ban yarap lem kum su sedar kli jong ga ilaka Maulong ban simkhia lengba kini ki kendrum kendram ki bajia apo isamati nanta ban simkhia yakni ki jingrung jingwan mi jong kini ki bender nama ki jingwan rung ban mi ki bender isni bamata kasnong kami tu ba na ai kiwan na ai kimi nimtep ni kumusnong kumino susnong nimtep te nagalian ka jongi ke unit king kirpa ya ukli jong ga hima bon sim kilat kilenti kumlo ban yo e kasensos uai bawarung uai bawarmi ban tip Jakarta ke ba arpa kaseng ke bujing geli halon kini kijing wanrung ki barjala ki basyong basa ba kaseng o kachnong kampen ting itu halor kani lor kijing wan phashnong jo kini ki barjala ila lomo te kabalai kum usda jong ilaka Maulong di ni banjur ban penkelai gini kerteng namara ki yo i kat to kan ki por ki jaga mo kum ki dorong nana kum ki naya besti kum tak mo ki kerteng ban penkelano ya kerteng sia ka dir kasi kerteng jo kasnong sia ka dir kasi de ni kwa ni kubur ya sudar ba in le ya ka ki jindul kam ka paseng ka dawa nanta ka saw ya ka jing syong yau syong hat jong kimender kante po lubian ila ono ba hapo kalibari mo musikot te ngai ba daga jing syong yau syong hat jong kimender kante kadon kajing ketak ka sipun musikat dei halor jong ni kinong syong jong itrasnong praimuluk tamar ngai ante ba kilapun bagi kalahe ba kata yau hat ante pelong da kimender ante yang po kalibari te ngimkwa mi bagi kum kijo kijat ngimkwa te ngikwa bat ni kubur yo sudar simkhelam halor gane kayo bahatlo balan ba kini ki kerwo ba hapan la kini bingi kijaka jong ka brim ni tren ni it ki ima ki ilaka ba kimender ri ni ki barjala ki wan ban bu hasno ki it ki ima dan kat ka council ka de ban simkialam hakabe de ini namar ba nilapha naka HNIF Circles nilapha ki kerwo siap CM
hakapaya dai begini kiba kiman icura kiba kum kajat ngreyo kadon yang kacing mah kacing sia de ni tepat ba usia mengkat ki hima pakin simkia ya kene kacing war bahasno kinu bijaka kiba ya syokle daki kasih par kimenderi ba kumbala keren do presiden jongka maulung unit pakin simno ya kata sensus kaba kena mengintip ya kacing bahasno jongki pajela hakini ki jaka jongka pri jong nyondre jong hamal kitu ki ilaka kibadan kacing syokle jongki kasih pat ki pajela di namar ba ladangi kum peseng ipek bangi kanu kacing imah kabakra akitu ki jaka ki be syokle nama kadon kacing kami nurira nak tak tahu ladami kacing nurira kacing ya kabakra kadai kabakta ya ka imlang kasalang jong ka pri jong nyodrep ya ka snong kata ya ka it ke hima ka ba ni ku sen ni bakam don shu kacing shong de net kumbala keren di presiden ha kacing wan mi jumtaki mendari ni kibajala hakanika ilaka molong ni kinu ki benta jong ka pri jong nyodrep de ibu ru kanika kerwo syah kinong kit nak syaki klik jong ilaka jong kinu ilaka kiba don kiba jalan ibu haki bakin kinda sim dak kicing tokir ke bawahnya senang pan tip bah kumnu kata kicing buhai senang yuki kawan kicing buhai senang yuki kesyuan klaim da itau lembah kador pasno ni lembah sordan orang pasno ni isiam juga ni kata kadang nakal ngaseng ibu kicing keli ke bakra lo kata bah nilai ilusa ba kacing wan ini klaim itu itau syu tenan kadang yung ba sordan siem kirang basno ide bansimkia halor kani nama bayo kawan kanu kacing ma kabe duku par kapri jumnya ni jong katai ke ilaka kepada yang ni po ilaka molong kunju kata kayo kaliberi rupiah kabaki om nasional ilaka molong tinggi nakalian jongka sakil sawis cuma ia tu nisang kyojur kumno kacing snai tak kayo kahat ta po rupiah ni kaliberi ka district council usi yang pada chief eksekutif membajong ka council kumno uailah ya kata kacing pan set ya kata kayo kahat anti po rupiah kaliberi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman henrai ba uni u khau 45 don jiga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila banyo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka banta upat ba ka sarkar mi kalamang kerpang
ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba ki lapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat ki long kimi ki ba armen dei na ka ta ka dau patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro ki long yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikrannya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya